Blei un kyrkhu ïa phi baroh ha kane ka step kaba suk kaba kmen. Ïa phi ki paralok ba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor, kiba peit bad kiba sngap sha kane ka program Wan Ban Mane. Na ka liang jong ngi ka Good News TV jong ka jingïaseng samla ka JP Synod Sepngi, ngi ai ka jingkhublei ïa phi ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ngi ai ka jingkhublei, ngi wallam sha phi lyngba kane ka jingïapusat lang lyngkot bad ka ktien ka jong U Blei. Haba phi peit bad haba phi shait shkor, la phi don hangno hangno, U Blei bad un kyrkhu ïa phi. Bad ka bynta kaba ngin ïoh ban ïapusat ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, kane ka step ka long na ka Gospel ka jong u Lukas, ha ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 46. Ki kyntien kiba ong kumne: U Jisu te u la ong, don mano re mano na ktah ïa nga, naba nga la ïohsngew ba ka bor ka mih noh na nga. Ka phang pdeng kaba ngin ïoh ban ïapusat ka long ha kane ka step, ka long kum ka jingkylli kaba ong, don mano re mano na ktah ïa nga. Haba ngi pule ïa kane ka jingjia ha ka por kaba U Jisu u don ha kane ka pyrthei, kaba u Lukas u ïoh ban buh ban thoh ïa kane ka record laba kane ka Gospel shaphang ka jingjia laba ar bynta lane ki kam ba u Jisu u la leh. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shaphang ka briew kaba don laba ka jingpang mihsnam, ka kynthei kaba pang mihsnam, bad ka la don ka jingpang haduh 12 tylli ki snem, kaba ktah ïa ka jingim ka jong ka, bad kaba la bat ïa ka jingim ka jong ka. Kam long kaba suk laba ka jingïaid lynti ka jong ka haduh 12 tylli ki snem. Ong ka ktien ka jong U Blei, ka la pyrshang ban pynlut ïa ka por, pyrshang ban pynlut ïa ki jingdon ki jingem baroh, ban wad ki lad ki lynti ban ïoh laba ka jingïarap lane ban ïoh laba ka jingpynkhiah. Hynrei kam shym la long kumta kumba ka kwah. Hynrei ka ïohsngew shaphang U Jisu Khrist u long u doktor lane u don ka bor ban pynkhiah ïa ka, ka met bad kumjuh ïa ka mynsiem. Bad ka jingpuson ka jong ka kam don hangno hangno ba kan ïathuh, hynrei hangno hangno kan ym lah ban ïathuh. Hynrei ka puson ha ka dohnud bad ka kut jingmut. Ba ka ong, lada nga tang shu ïoh ban ktah ïa ka jaiñ jong U Jisu, nga la hun ha ka mynsiem. Bad kumta ka la leh, bad kumta ka la kut jingmut ban leit ban ïoh ktah ïa U Jisu. Bad kaba kum kata ka por ki paidbah kiba bun ki ïaleit ha ka lynti bah, kiba ryngkat bad ki synran ki jong u. Bad kumta ka la ktah ïa ka rynïeng ka jaiñ ka jong U Jisu Khrist. U pdeng u paidbah uba bun, hynrei ym don ba tip, hynrei ym don ba ïohi. U Jisu u la ong, u la kylli ïa ki synran ki jong u, u ong, don mano ktah ïa nga? Ki synran ki la ong ha U Jisu, bad une u paidbah, mano te ba tip ba ktah ïa me? Hynrei U Jisu te u la ong, don mano re mano ba ktah ïa nga. Don mano re mano ba ktah ïa nga, ka bor ka la mih noh na nga. Hynrei kaba sngewtynnat ka long, hynrei ka briew mar syn ïoh ktah, hynrei ym don mano mano ba tip. Hynrei U Jisu u tip na ka bynta jong ka ba ka donkam ïa ka jingpynkhiah, ka donkam ïa ka jingïarap, ba ka donkam ruh ïa ka jingpynim jong U Blei. Ba kane ka briew, ha kaba ka ïohsngew ba kita ki briew ki ïakren, ki ïa ong kumta. Hynrei kaba sngewtynnat ka long, kaba ka wan hajan jong U Jisu Khrist, bad ha kaba ka don hangta, ba ka la wan bad ka jingkhynñiuh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka la wan ha khmat jong U Jisu da ka jingkhynñiuh. Bad ka la pyndem, la dang khrop khmat jong U Jisu. Bad kumta ka la dem ka jingduwai, ka jingsheptieng, ka jinglehrain, bad baroh ki jah lut ka jingim ka jong ka. Bad ka sngewthuh biang biang, dei tang U Jisu u long uba lah ban ïarap ïa ka. Dei tang U Jisu uba lah ban pynkhiah ïa ka. Dei tang U Jisu u long u nongpynim jong ka. Bad dei tang U Jisu u long uba kloi ban kyrshan ïa ka. Wat la ka imlang ka sahlang, wat la ki briew ki bret ne, wat la ki briew ki kyntait ïa ka. Hynrei U Jisu ka tip ba u long ba la kloi ban ïarap ïa ka jingkit ba ka don. Ba kum kata ka por, kane ka briew ka la wan, ka la dem khohsiew bad ka la duwai ka jong U Jisu Khrist. Ki parabangeit mynsiem kaba kordor, ki paralok ba ïeit. Ïa lehse don na pdeng jong ngi iwei pa iwei baroh ngi im ha ka pyrthei kawei ka long kaba ktah ïa ka jingim ba kan jam mynsiem ka jong ngi. Ba pynsyriem ka long ka jingpang jong ka pop. Ka jingpang jong ka pop ka long kaba shyrkhei, kaba ktah ha ka jingim ka jong ngi, ba ngi wad shibun ka jingïarap ban ïoh ka jingpynkhiah, ba ngi wad ka jingïarap ban ïoh ki nongpyllait. Hynrei ym don ba lah na ka bor briew lane ka bor jong ka jinglah ka jong ngi. Ngi tip da lei lei ngin ym lah. Da lei lei ngin ym lah ban ïaleh ïa ki bor jong ka jingpang kaba shyrkhei, ka jingpang kaba ka jam mynsiem, kaba ktah ka jingim jong ngi kum ki bangeit. Ki paralok, ki para mynsiem kiba kordor, U Jisu u dang ïaid lynti. Bad U Jisu u dang ïaid lynti. Bad U Jisu u dang khot ïa nga bad ïa phi. U Jisu u kwah ruh ban kylli ba don mano ba ktah ïa u. Don mano ba ktah ïa u. Hynrei ki paralok, ki para mynsiem kiba kordor, lehse ka don ka jingim ka jong ngi, ngim long kiba biang. Ngi long kiba duna, kiba tlot. Ngi long ki nongjet bad kiba rem. Ngi long ki briew kiba jngai. Ngi long ki briew kiba kwah ban im ïa ka jingim kaba pynsngewbha ïa lade bad kane ka pyrthei. Ka long kum ka jingpang kaba ktah ïa ngi kum ki khun Khristan, ne kum ki bangeit, ba ngi la jngai na U Blei. Hynrei kane ka briew ka la kut jingmut kaba ka don ka jingeh kaba khraw ha ka jingim ka jong ka. Hynrei ka leit da lade hi ban ïakynduh bad U Jisu Khrist. U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei baroh ki mynsiem kiba kordor. Bad ka por ka dang shah ïa ngi kaba ngin ktah ïa U Jisu. Ba ngin ktah ïa U Jisu, ba ngin dem khohsiew ban duwai hapdeng jong ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingduh jingkyrmen, ki jingpang, ki jingshitom, ki jingjaw ummat ha ka jingim ka jong ngi. Don ba ngin ktah ïa U Jisu, ba ngi sngew ba ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa ngi. Hynrei don kiba ha ïing kiba sem, don i mei i pa, don ki paralok kiba ha syndah hajan jong ngi. Hynrei kin ym lah ban ïarap. To ngin pyndem ha ka jingduwai ba ngin plie ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ngin ïoh ban ktah ïa ka rmiang ka jaiñ ka jong U Jisu. U Jisu u ong, don mano re mano ba ktah ïa nga. Hynrei U Jisu dei ha kaba kum kata ka por u la pynkhiah ïa ka jingpang jong ka kynthei mih snam, ka la ïoh lada ka jingkhiah da ka jingkmen. Kumjuh ma nga bad ma ngi ruh, lada ngi don bad lada ngi sngewthuh ba ka don ka jingpang ha ka mynsiem bad ha ka met jong ngi, ngi don ka jingduh jingkyrmen, ngi don ka jingjaw ummat, ngi don ka jingsngew long marwei, ngi don ka jingkhuslai bad ka jingpeit dohnud, ngin ktah ïa U Jisu, ba ngin pyndem ki khohsiew, ba ngi don marwei, la ngi don ha kano kano ka jaka, ba ki met jong ngi ki tuid, ba ngin ïohi ïa ka jingim ka jong ngi kaba ngi donkam, kaba ka jingïarap ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. ba ngi donkam ïa ka bor jong ka jingpynim lyngba da u Mynsiem Bakhuid, un thaw thymmai ïa ka jingim kaba don lyngba ka jingpang jong ka pop. U Blei un kyrkhu, un ïarap lyngba kane ka por, kane ka step kaba ngi ïoh ban ïapuson lyngba ka ktien ka jong U Blei, lyngba ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. A Blei ïarap ïa ngi ha kane ka por, kane ka step. Ko Trai, kaba men ïalam ïa ngi ba ngi don lyngba ka jingpang jong ka dohnud, ka jingpang jong ka mynsiem bad ka jingpang jong ka met. Ba ngi donkam lyngba ka jingïarap bad ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai, ba ngin mad lyngba ka jingsngewkmen, ba ngin mad ko Trai lyngba ka jingsngewhun jong ka mynsiem, bad ba ngin ïoh ban ktah ïa ka rmiang ka jaiñ ka jong me. Ko Trai, kaba men ong ha ngi dei ka jingngeit ka jong ngi, kaba me pynkhiah ïa ngi ko Trai. Shim A Blei sngew lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingim Jisu ngi duwai. Amen.